Dengan pedang subhai fi barok ki badan ni kapur na ka benta ni ke Bible study ke ba nyok ban peteng pat ni ke sengi ngidang puli ke gospel Yohanes ke lenong ke ba sifo ngilai pen hadu ke dekat ke ba laifu pra hakini ke tayo ke bradap ke ba khambania hoi rei khandiat ru in habin ni pet biang itu kat tu kan ni dekat te ngilai poi hi sebakut jongani ka lenong ke ba sifo kadai ke lenong ke ba i khambo jingkan mau bakade ke lenong hak ba utrai Jesu ula penbenai de kumuta ubolong nok up lang berat ubah bat kumju ru bude utau jingkhang bagi lang berat kila benrung lumba jong sia kata ke jingker tunginya duai kukpa jingi bhabneng ni aingu eme sesin atrai ba mena iPad hangi kani kalat baginyo banyak penlongi kani Bible study banyak puli ya kani ke gospel Yohanes hak bangi mentangi puli kelenong sifo iki jinga kran ki bo try Jesu le kran bat ki pat ba hoi ula kran ru yiki tu ki jiu ki tu ki nongelam ki bawan ban mudai persyayu banang minta ki jibab ru ki ba mau la jibab ki ba penpau sisu ya ke jinglong blai ke jong pemelong khun blai ya bala pha sagani ke slakhndo ya ke ban pen emingi ki nong pom ni aingu eme train marka tin jeme kalong ke basai ke ba bat ke ba donbor ban pen ya ke men sem ki jongi bangi nyo ban nget hame bat priang eme ke monong pen tukar khui kani ka por kan rat bangi puli hakaban penkut atat ikani kal nong ka basifo ai ba try ki baro ki bangi pendap kani ka por bangi puli kin long sia ka jing tai ki men sim ki jongi ni pani kini hakateng Jesus Christ amen hoi ni la puli hi ki tu ki benta ki ba sebakut atat jong gospel Yohanes tenri tengin su pet biang sekhandiat ya ketu jengkran jong try Jesu bat kitu ki jiu ki bawan ya ka ban len thamau yu namar bola kran ya ka ktien ka jing sisa te hagal niklan nong ba sifo ka dekhot ka ba arf khandai ngi kan maung tu try Jesu ong kpa junga ubala IT yaki hanga ulong ba kham khrau ya baro bat omdan ubala ban kini kenthet yaki na ka khti utau kpa jonga hangni ngi I bo try Jesu open scam shu ya ka jing scam ya ka ta security ka ta jing kular ka jong play ba kita ki banget ho try Jesu ki nam jat shu balai namar ki namla ban kini yaki na ka khti ka jong tu khot bar fnyo na lor kata namla ban kene yu naga kti ke jong kpa jong kadan da sik ik bo try Jesu I ne ba un sa sha ik ding phna kin sas dien yu lor ke ding phna but ha ba kum kata ka por ba jingila ju yu kan nong ba khrau kadan ru ke jing dan kam bo kpa un dan bentalang ha ka ban yada ye kita ki balange ju kata kadau ni wat lada ude ban sdien lor keding phna bakin kin pen kener ki kti ki jong ban sa ki kti jong keding phna ndreu long kinam la ban kene kan that ya ki lang brat ki jong na ka kti ki jong kpa jong ki namar balai ki lang brat jong ha ba ki long ha ka kti ki jong try Jesu ki long ru ha ka kti ki jong kpa ti kata kadai kejing pen scam ya kejing pen im bagani kejing pen im ke baulawan ban ai ya ka simdan kamban thiet ya ka dan kamban tracy tom na menta jongka ai hakitu ki bakloi ban pedang ya ka but we bakila pedang ya kan kejing pen im na wong kadai ke jing pen em ka bom jukun te ha bong ai ke jing em bom jukun kemudian ai snan ban em hadu bom jukun ban long ki bala siuspa
ki bala ma bi ki pom hado bam jukut kamdei ke jingim ke bam jukut mla ban batai ke jingim bam jukut lakum ba kadei ke jingim batang sipor rewe la ong bam jukut kamut ba kani ke jingim la ai bakan sa bat ngi hado bam jukut hakata gerukom kedon kani ke jing kular dan ni ke jing pen tikna banumla ban kani kenthat yangi naga keti ke jong u lani naga keti ke jong kupa tikini kentien ki pamayan ki dei bat ki badan kam tam jong ke jingim ke jongi ladangi ngila pediang yu try jisu habau la khot yangi ukpa ula keren hakadonot akaman sim jongi bengin wan show jisu bengin nyo ya kan ke jingim bom jukun banyo ya karu khlam dan kam nalade banla ru tang ban su nget hakadonot jongi ban nget bo la yap na ka ban taki pop jongi ban nget bo de khon blai tang kata la dep la pendap ya kata ke jingkular bangin yo ya kan ke jingim bagani ke jingim kanum sa tang sipor kan long sedu bom jukut tehang ni kan gadan kata ke jingmut banumla ban kini kan that yangi naga keti ke jungu daleleru mdan bala ban kini mo pi lada la ban kini no menu yangi naga keti ke jung try jisu lani naga keti ukpa tegamut kata ke jingim ke ba ai kam dei ke ba sa du bom jukut ndrin mar bakalong bom jukut na kata gadau kadan kata ke jing ong jung ni bomla ban kini lem kum tau blei un syukular lei ban ai jing bom jukun dei upen tiknai kata bonum dan bala ban kini yang ni nak keti ke jong blei khnang ba kata ke bolo kular ban ai ngi ke jing bom jukun kan long kan urlong hangi kan long sisa ngi mo lamenta ngim padi i ke himau blei ringilan yo i ke ni ke jing bom jukun tendangila ye iya ke hima ke jong blai dah bo try su lawan ban syau yangi hantang in si i ye ke bapura mo in si odiang to ha ta ka por ngi le kren lupam chua bakam de shu tang ke jing im ke jong men sim ke bangio menta ha ta ka por ke met jungiru kan yo ye kata ke jing long bom jukut ke banum put shu kum bagani ke met ke menta kan seput to kini ki kentien ki bau try su Ukraine haka capacity lane haka ikhtiar ke bau don kum ukhon jong blai te habau de ukhon jong blai ude ublai hi haka bor haka ikhtiar ke jong tikani kapen screen ni kini ki bap shun yu bagin yo dau ban ong ba Ukraine ben blai mo ko mangi puli tu ki khot ke babut hagi tu khot ki babut ke khot ke balai pho unang ong sisu menga bat utau kepa jungi he jonga menga bat utau kepa ngialong sitli hang ni le unang pen scam sisu ba ulong blai mo ta nilai puli utrai jisu la de ong bun sin chipang ke jing long blai ke jung meno ong bo de khun jung blai man bo ong ukpa jonga yu blai kamut boong ngadu khun jung kata kadi ko jing sisa don ki boong o hangno jisu ong bau yela dia bude khun blai te man boong ukpa junga ye ublai kamut boong ngadu khun jung blai kata kadi ko don kamba te hoat ya kani kala nongru ngi i ba tu khot ka ba life reu ong wong pipi ong mikran ben blai namar bangal la ong ngalong khun blai sutuan kani kadai ka jing kran kelum jung ui gitu ki benta baro ibo kran siwa ba wan no kupa mo wan no blai to ti kani ka jing kran ka jung u ka penlong kini ki jiu bagi kin persiaman kem dau yu dekat ke balai pho san kita ki jiu
Oh namar utra jisu hoi tu pedeng kedan tu gajing kli jung wong namar kedan chua tu gajing persiang jungki banan thamau yu tu khot ke ba life way ma namar kata kita ki jiu kele irapat ya ki mau bakin yo dan thamau yu hai banan tham yu to kani kedai ke baki kila yai persiang man kapor kila persiang ban len thamau yu namar baki mla sya ya ke jing sisa ke ba Ukraine te baki bri ke mla ban sya ya ke jing sisa namar baki tre ban priang ke jing sisa ki kloi ru ban le ya ki kam ki basniu ki shun ya kita ki bakran ya ke jing sisa mo te try jisu Ukraine ya ke jing sisa umdai bo Ukraine thaudur ai Ukraine sepang ini dia kembali ulang. Di mana ki bam pedang ke jing sisa kim kloi ia ke ban pedang ruyu. Ban bon sen kan mi ban ke jing suan yu. Di hagan ke pertai hak ba ke jing sisa kelas sedang banduna. Lakhot yang ai pi bangin keren ke jing sisa. Namar nging la nget hauta ubasisa. Bat kumta ngimla ban len ke jing sisa. Teman mengikran pat dia gajing sisa, kita ki bom tre ban pedang gajing sisa kin syun yangi. Pi kamjia tangi kan jia yang iru. Mo. Te hakalan nong kebukan riu tong in supit lupa menta, uang ni kani ke benta. Hai kan nong keba khatsan, tu ke dekat kebukat prau uang lada ke pertai ke syun ya pi, pitip baka syun yang mensuai ya pi. Lada pilalong na kajong ka pertai kata ka pertai kan da it ila kijong. Ndrei na ba pimlong na kajong ka pertai ndrei nga ngala jit ipi na kajong ka pertai namar kata kan kata ka pertai hi hek kata ka pertai ka syun ipi. Tukan mau ia kata ka ketien ka bangalaong mga hapi. Usakri umlong ubaham krau yu kunra jungu. Lada kila le ben yenga kin le ben ru yepi. Lada kila sumari kaktian jonga kin sumar ya ka jong piru. Kata kedai ke bau Jisu Ukran. Ban long Kristan ban nget hu Jisu. Kemat ba ni simru ke jingkit kli ban long sisa. Ban keren ni ke jing sisa ban ne ke ba sisa. The way bangina sedang man keren ni gajing sisa, haka pertai ke ba persiang ya ke ban buri ya gajing sisa ban ong ya ke balam ler ke ba sisa ya ke ba sisa ke balam ler, nginya kendo ya gajing persia, nginya tengku, dan rela khot yang ai fi bangin keren ni gajing sisa, balai namar ba ndan su dekiwei pan kiban slur ban keren ni gajing sisa. Di kita ki berbuat yu Jisu, kumba ula ai haki ke bor, kumba uru ula le kumta, ban slur ban keran ni gajing sisa, de kiru kami lanti bagian keran ni gajing sisa. Tidak ke bangi le kumta, kalong kajing irap iki berbuan, ki barang dan padeng arjing perkhat, arjing mat. Kita ki bampat larai keno ke basisya, keno ke lamner ke basyukur, keno ke badai, keno ke bamdai. Habaki i ya kajing scam jong kitu ki batip ya kajing sya, ke penlong ya kiru bikin smuto pleng. Kani ke bau Jisu lekren, ke de ke basisya, bau Jisu de ke basisya. Tehang ni kawan kajing klik ini, try Jisu lapan i da kenuk sad ladihi. But hang ni i bo tiang baki ki sedang mencim ki mau ban tamiu. Uyang hang tahi usngap jar-jar. Lada ubriu uyang ha kajing sisa unum sep tiang lada wat. Udai ban ya kendo ya kajing yap. Lada syak berngem ban penyap ru. Tengi i ha kini gisngi ki don kum kita ki ruslur. Wat kita ki ba empat itu yo try Jisu namar bompat yo sngo bahas phang ju ru ndrei ki bayang ha jing sisa ki kloi ban sya yo kono jing penstom nam ta jing sisa
Te ki bakum kita le ha ki yo saban itu yu tra Jesu kinang long sisu ki basilur. Buan ki jingja kum kita mla ban jeriki te bat don ki badu ila ka jong ka jingim namar baki yang ka jingsha. Ngiem ka perthai ka ba ka don ka jing persyang ye ka ban buri ka jingsha ban tap ye ka jingsha ban khang ye ka jingsha. Bagum ta kita ki balam ler ki yo ye ka jing lai lui ban kren lam ler kat ba ki ba kren ka jingsha pan la kren ben ye ki la ni la pen sitom ru ye ki. Te ha ka ni ka kejing keren Tuhan Yesus ulasya berngem kumni ulasya kila sedang mandem temau yun re ki nang tau keli penbanye ki dekat belai fuar Yesus le tho haki sibon kejing le bebang ala peni hafi nau tau kepa junga sesien wong nau tau kepa junga peni biang bau ukran sifang blai Namaru boleh kejing le kat kita ditang benau blai kumbu ong Nicodemus Farisi wastan. Hakpor wi kendu yu Tuhan Yesus ong iyo. Ong ko no hingkai dan balak benda ikat kini kijing le lem dade ubana ublei. Tehoi kidon gibriu kum Nicodemus pedeng gi Farisi pedeng gi nong lam nyam jung kiju tang bakim dabun. Mo. Ti kita akibat itu kijing sisaki itu bau Yesus de no ublei. Tang na kijing le kijung uru. Temen tahu keli gini pan. Bang mudu yu. Wong nak bentak keno nak kita kijing le ki bangang la le no blai. Bepi pi kem dau hadu bandin temau yang ah. Dah. Te tu dekat ke balai fulai. Ki jawab yu. Kita ki jiu ki le tho au ki ong. Namar kijing le babha ngimlan temau yami. Te hang ni i baki juru kini ki jiu ki basyun yu komot ki nongilam nyam khamtam ni i bang ni kim la len ye kata baki jingle ju ki dei no blai namar lada ki khan pediang baki dei jingle blai ti kila ban ong ban menta ba mela ki kam ki basni ndri ki tip baki ki bule ki dei no blai ki tip adot ha godonot te namar kata kim not ban ong ngilam thamau ye me ba me Bawa penkia yubriu sing sebetan lani bawa melek kumta lemta kimla ban ya pai ketien bat ki kam ki ju ki pensisya bagi dei ki kam ki babha bat ki bawan na uble tenrei kiri pat ha ka waika nongrim tong ye polisun ni nrei namar ka jingkren ben blai bat na ba milong ubriu me persyang hai me penong ublai yaladi te ki mudu yu ba upenlong yerengkat bad ublai te haka anjung kiju menu ba penyerengkat yaladi bad ublai de banan temau yu kamut bakil adab rai bu Jesu de ublai kila adab rai bu de u brio dan rai kan ni kepen kaya tengku embat kerja orang juki pan ba ngim dan tamye mau yami namenta ki kam ki jingle ki jomi namar ki kamut bagi pediang bagi jingle ju ngi de no blai ha kerja ko por pat kim pediang ba u de no blai te kami ke contradiction ke orang ketin pareng kami ke jing tengku kata ke jing ainya juki te kani kedai ke we ni ki jingjai ki brio ki bom tra yang ke jing sya dah bagi yang Ahmad ki basisya lani Ahmad ukhunu blai ki long kulmar ki kran ki bomya ki bom mioksai ki kran ya ka ju da khongpong ru ki kran ki sum ki kran ni ka badai ti wong to ujawab no pan mu dekat belai pesau ujisu le tho ki sim na tho ki hukum jong phi ngalo ong philong ki blai to ka poi se to ka jing ngilai kren ka ni ka tayo mo tenrei kata ka jing bom tre jong ki ban pediang bau dei no blai bakim tre ban pediang ki nyobe bau de brio
kedai kabami na kadonot kabomnget. Tapi mano bam tre banget hi ka yaki bakin pediang yu Jisu. But mano ki bam kwa yaga jingsisa ka yaki bakin sungthu yu Jisu. Ki briu ki bakwa yaga jingsisa, ki batrang yaga jingsisa. Ki briu ki bakwa banlai ka man ga jong blai. Yaki ka suk bakin sungthu bapleng ka e ka bu Jisu kran ka dei ka basisa. But kapoi ka por pat baki nget snan hau baki pediang yu bude khun play. Kan ba ha baki briu kimtre ban nget. Kadon ka jingele po jungki bat ki kentaju. Tekai ka dau baki briu kimtre ban nget. Tangi puli biang ke tuga lenong ke balai. Haka lenong ke balai uyones bu tho ikani namar ki dei hi na ki jingkran pra Jisu. Ukran sifang ki breu ki bomngen. Haka tuga tu khon ke ba arpho. Ana tog in pulian do khot bakhat pramo utau bangai hau kamut hau Jisu onom penrem ndri utau bomnget ya hei ularem lepa naba simlanget ka keteng ukhon ublai balak hamarwei kani kalong kata kajing penrem ba kajing syai kalawan ka perthai bat kibriu kilai i khamtam ya kajing dum banyak kata kajing syai naba kilong bomman kijing le jungki naba briu baro ubayai le ya kabasniu usim hai usuan ya kata kajing syai bat umwan se kata kajing syai yo ba on sneng persya ya kijing le jungu nrei tau bayale yele ya kabasisya wan ha kata kajing syai ba nyo pen pau kijing le jungu ba hau blai lale iki tekani kadai ka weni ki dau tun rai blai ki breu ki mngit haba kidang i ya kapop kidang i ya ka jingdum hoi kidon ki breu ki poi ki hap kapop nomor ba ndei ba ki i ndrei kidon ki jingele ki kwa ban kiar ya kapop ndrei ha ka jing plot kum ki breu ba kim padon ka jing ye dei ba ublai ki semil dia bakilong kum kimrau jong kapop katungi sem makal nong bafrangi la pule tenrei ki don kini pan kiba i je kapop bat kum ta kim tre hi ban pediang ya kajing sai te hangi la pen yesriem ya kapop bat kajing dum ki i je ka badum ki kam ki badum kumat ki kam ki basniu kumat ki kam jong kapop mo te badang i je kata ka badum kwa banwan se kajing sai kemudian habadang i je kapop mkwa banwan siu Jisu mkwa bo Jisu un kedo yangi ki pop ki jengi mkwa bo bleun kedo takadau ni i hak imlang salang hadu mentaru kedau belai bagi breu ki syun ya ki bakran ni kajing sian mar bakim kwa bakin sia kedo ialah kajong kajing le palat iki pop ki jongki bagi kuan penkesan bagi bagi le kedai kebadai kadbah kat kum kektinu belaipan haka jingsia kadai kapom ti habo briu kuan penkesannya ledi ya ki pom ki baule laniu i ya ka badum unum wan se ka jingsia te ke kata ka jingsia kal nong banikong kadai ka jing im habawan se ka jingsia yo jing im tu mano belong ta ba ai ka jingsia do Jisu Yohanes utho bo utau lolong jingsai juga perthai hagal nong baningkong tip kani kadai ka daw tenrai balai ba ki breu ki mla ban nget hu kat ba kidang i je ka pop kinum tre ban pediang lani ban nget yu mo to te kani kadang kau kebadan kam bangin ken mau te kini kim tre ban nget bo de khonu blai regi keno ayu pen ban bo kran ben blai
Haperkat pi season perkat yeladi gidi ki beri ki bopom kini ki jiu ki bawan muda yu trajisu yeladi ki lay ki ba im hakapom ki ba ban khia ki badup ki riu kan thai bat ki we kematho ki we gospel how Matthias nong bar fulai fi de puli bat ki we jaka tangim dan por ban pej lo dikitu ndrei trajisu ong korit ifi ba fi ban khia te kini ki beriu ki bela dia kapop la jong ki mi ki pen kesan ye la dia mentai yo khun jong blei bolong hiu blei ki ong mekran ben blei te mano bakham long hakata kapop ka jingkran ben blei de maki namar ki kran ben persya yo khun jong blei hagawai ka bentale Matthias utho mo record Matthias bahaba upen khia yo tu breu ba utu bekelut uba matla mo ki ong o uni upen khia do Beelzebul kamut do setan kata gajing keno kamkut tang bos ong badakabor setan kathau ya gajing mut ka bakham jeliu ki keno ba try Jesu udan setan badu kat bakaktin blegi tu sai bahaka por pun baptisi u de men sim jong blei obuan ban song halor ju mo tila do men sim jong blei song yo tang ba song po tra Jesu ong man bu de setan kamat ka de jingkran ben blei ka basir khai palat ba yo men sim ba khoi kam ban ban bu de setan tebat ka de tang katahi ka pop ru ka bu tra Jesu ong ka bamla su ban ma wang ma biki beriu ya baro ki pop ki bakile wat baki keren benyu khunu bleiru ndrei namla ban ma ya kita ki bakren ben yo man sim khoi tikini ki pengat yeladi kata ka pop namar ka jing sarong jongki bat ka jing sung hok ka jongki kim tep baki pengat yeladi ka pop ka banam dan jing kermen shu mla shu ban ma biki tati tegalong ke basir khai ban keren kai sifang ke jinget ke bahu Jisu sifang Jisu Christ nomor ba kini ki kitien ki bahu lakren ya ke ba upen sisya bagi long ki badai kini hi kan sapen kan mau ya kitu ki beri ba keren ben kan selong kan sepoi ke spor bikin kan mau bangla keren ben yu khun jong blei bad kata ke por kin salinyar nomor da kita ki kitien hi bagi lakren kila besar jadi ban poi sedujok tung nyepet ke gospel Matthias ngin cipuli ke tu bang kerentan ke gospel Matthias nong bakhat ar de pet ke tu khot ke life ho rio lo pinyo hang tu pin syam ya kita ki kentien ki balong ke jing besar ke basir khai bha ya kitu ke bakren ben yo man sim bakhui tu kedan hoi kini kalong shwa sipang kitien ben wang tu rekhot ke ba laifu nriu nrei nga ong hapi bai ka kitien thala baro ya ka baki brio kin keren kin ya ajing kan sipang kata hagasing bisar na ba nakikitien jome on penksan yame ba nakikitien jome on penrami me kata gadi ka an kulum ya baro mo kikitien bangi keren kila ban penksan yangi kila penrami ngi kasing bisa ta daw ngi dei ban keren daga jing pikir bangim dei ban sukran lemo keren thala life hujan namar kadan gejing ma ha kasing khadu yangi laringi keren thala tenrei ketu ke bayi dei pan bat ketu jing besar ya kitu ki bakran benyu mensim bakhuin
dan hagatu kedukhat kebakamasiwa dukhat keba laifuar bad uno ru uban kren ben yau khono breu yau ta la ban map rei man uno ru ubakren ben yau man sem bakhut ya u an map hakani ka perthai lani heilamni hakaban sawan kata kadai ke basir khai baha ke jing bisar kamut hadu bom jikut dan jing maap syu so sir khai ban ngat hakabakum kata ke jing bisar na kren ben yu jisu dang la ban maap dan kren ben yu man sem bakhut ubayalam yu tra jisu badan po jung kata kan kadai ke pop ke bom la syu ban maap ti ni mutra Jesu simna sip tieng reu keli penbane ki pimudu yenga na kabanta kano ke kam ka bangan le mo teki jibab mudu yeme na mar ke kam bo melale ndrei na kabanta bo mekren ben blai bagi keno yu kren ben blai tinang ta ban pensai su iki ka jingsha la de hok ia ka ban dom iki rek ni kwa pensai su iki wong hadukhat blai sau simna tho ka hukum jong phi ngalong hengala ong philong ki blai la dau khat ye ki blai ye ki ta ki ba wan ha ki bala wan ka ktenu blai kata ka jing tho ru ka bam la ban pendam no to ter te hang ni tro ji su ngi lai pe ong se phang ka jing khat ka jong blai ye ki brio ki balapan ko bor ban long ki nong bisar ka bangi pule ha ka sam ka ba prapho ar mo ha ka sam ka prapho ar hang to la kran dau blai ye ki to ki nong bisar ki judge mo ba pilong ki blai u blai la ban khat ye ki bakum kita ba ki long ki blai balai namar ki yang na kabanta jung u kum kinong bisar mo habaki ai ke jing bisar kat kum kakte no blai kamut ba ki yang na kabanta blai ki represent you blai kum ta u blai ru khat ki blai ndai baki dei ki badan bor kat ba u blai ndai u khat ki blai mo ti la da u blai u khat ki blai tang namar bala ai bor ki lapan kup iki da kaktin blai kan tam bangi de ban khat u blai yau ta u bala pha do blai tra jisu kwa ban kedau iki kata mo te wong ro ha ka to benta ka bo ong bo top o bracket kata ka jing tho ru ka bam la ban pendam no mla ban pen kelai kaktin blai hang ni ka mat mo manu persiang ban penkelai ke ketian jong blai kedon ke bainong halendat jong kata hakal nong ke bakat pra jong Matius tra Jesu Ukrain sepang kata kedum ni kalait dia to trying baklai to no to di nomor pra try
Oh, am kadai ka lenong ka basan dekat bakat pra. Nado bakat nyongin puli mo. Gospel Matthews nong basan ke dekat bakat nyo tatar. Wan mut bangalawan ye ka ban pendam no ye ka hukum. Lani ye kinong itu lupa. Ngam sim lawan ye ka ban pendam no ndre ye ka ban pen scam. Na basisya ngong api haban dalit no ka beneng bat ka khendo. Kat iwi idang ibarit lani iwi bakun kandiat eru kandiat naga hukum in omlit no tat dan pendap baro kani kadai kita kejing ong kabomut pun ong baya kejing tho mla ban pendam no ma mla ban kela kamat ma mla ban penja mla ban penmi thamai da kawe ma mla ban kela namar kata uno ru uban pen krau ya iwe na namar kata uno ru uban pen ken ya iwe wat iba khamrit tam na kini ki hukum bat uban hikai kum tai ki briu on khat yu uba khamrit tam na ka hima ki beneng hey ka hima ki beneng nrei uno ru uban ne baruban hikai yaki yauta on khot ubakhrau haki hima ki beneng na bangau ngafi balada kahok jompi kamlong ka bakham panat sibun he sikat dei ye ga jong ginong tho bat ki farisi phinom yo long setia phinom yo rung setia haka hima ki beneng to kam sai bhagan ka lain ta singpur ngapuli to tika tu benta ka ba uang tu khot ka ba khat khandai namar kata unuru uban penkhen he uban penkhen ye iwe wat ibarit tam na kini ki hukum baduban hikai kum tai ki briu on khot yu ba khamrit tam ha ka hima ki beneng tigamut kedan kejing pensitam dan ke bainong yano ki batmu ban penkhen ya ga hukum jangan yano ki batmu ban penkhen ya ga hukum bat kai kata kejing pensitam kawai kalong ba du ya kata kejing kata ke kerdan ga bakenjaman sim ha ka hima ki beneng nyo kum ki ba hapo tam ha la se ha ni ka khando la bandai ki lai long krau kata kaliang ke bakenjaman sim ndri nomor bepen kenya ka hukum bad bahikai si ki wei perlu bakin pen ken dalala ld ke bakala hikai si ki wei te kata kamat kandan ke jing pen her kerdan ke demotion ke bakrau ba ke bakenjaman sim ha ka hima ke jong play mo dan ringi em ki sngi ki bolong kumta ki brew ki compromise but ki jingkai jong perthai te wat compromise kemat ki kloi ya ka ban lenno ya ki jing syak tinu blai na ka banta ban ye mentoi na ki jong ne perthai ha ban thok khandiat ban syukur khandiat ban lamler khandiat ban le tam khandiat ban tu khandiat batter kumta kita kadai ke penduna ni ke pendritno ya ke hukum ke jong play but lada hikai le se ki we bakin nong kumta kadon ke jingma ke bakrau mo tingi hapan sim khiai kini ki jing kran ke jong trai su nomor ba ki ta pat ye ke jing jongi teng sekali beli kalong ke jing jonga kum ni beli kalong ta male se kadon ke jing na sting jongi bang ye but lam ki we hakaban hikai ban penkhennya ke ketinu blai la benda ibarit tang ba wong tradisi ni wat ibarit tam na gini hukum mo tapi hang tu wong na ba la dala khot ye
kiblay ya kita kibalawan hakibalawan ka ktin ublay kata ka jing tho karu ko bamla ban pendam no yau tau bau kepau lapan kentang bat bau lepa si keputai piong mekran ben blay namar bangalaong ngalong khun blay dan niu traisu upen i gani bawat iki breu ki bau bleu lapan ko bor ublay ki khap ko matho ka sam ba prapuar wong ba philong ki blay kanu tom ma u badai bawan no blay bodai hok hi balong khun blay bat kini ki mudui pun man u ba u kran ben blay lanangam le iki jingle jong to pa jonga wan nge yanga rei lada ngale lafim nge ye setia yanga top hin nge nagabanta ki jingle ba phinyo tip ba bat ba phinyo nge bo to pa u hanga bat nga hau ngaru hau mo tu trying su ong pit iki kam ngale to la da phim nge yanga na ki khtin tu perkhat ki ba ki kam ki bangale hatu pensongnya ki long nem no blay tila da fiong ki long no blay kamat bangangwan no blay fistu mut dia kata ban pen i haki ba u long sisa bolawan no blay na kita ki kam ki bolale kita ki pen sisa ki sakhi bolong no blay hangil thobat khot balai pho khandai hangta ki le thopat ban kami u reu la laj no na ki ti jongki dengni i bekem kilak senge no kataka mut jing thmo ban lun thamau la sekadan ke jing pen kendo nut siu ban lun thamau yu tenrei tola bret no trai taki mau po madan nanta thopat ban kami u na kami u to kumon da yo kami u ten keli jing keli pen plai u life hujan ha banyo kam dau pat bo kran ben blay bo pen khenye ko hukum kata kadai ke jing thmu jong ki hangi tin rei namar bo kampat dei ka por kam la tho yo ni ski lenong manchwa kem sim la yo ban kem yu hangta kile thopat ban kem yu reu la laj no ni ki jong ki ti kata kadai ka bala ja try jisu ula laj no na ki jong ki namar bo ka bor ke jong blay kadang khang ye ki kimpat la mau hi la siu khang ye ki mo da ka bor ju te da khot ba sau pho ong ulalek no pat sesiliang ka Jordan sekata ka jaka ko bo yones meningkong la jupun baptis te hangta ulasa te kani ka jaka ka bo let try jisu sesiliang ka Jordan teng la ju khot ru ka Bethania kamdei ka Bethani ka basa Lazarus ka Mary ka Martha ka badan jan Jerusalem rei kadai kata ka badan sataisa Galilea kalong sa north jong Israel ka bamenta ka Jurbha ka thma ka jing penher ki roket nang tin na po Lebanon jong Hezbollah ya ka ban penplu pendu pen julor lut ya ki lingkha ki risa ki yeng ki sam jong ki briu ki ba shong basa Galilea te utrai jisu le no si Galilea piang kadan kumba frafo mail lani kumtahi na Jerusalem hadu hangtai Galilea mo te ndo la poisete ulet chekato ke jaka ka ba Yohanes ujupan baptis haga nadu ko meningkong hoi Yohanes u kendria pat sikwe ke jaka hadin den rei ke basdang ya de hangta latip ya kani ke jaka ru kum ka bet bara mo te hoi ke bangi khamtep kum ke Bethania la de pet ya ka mapru ka tho Bethania la ni Bethany mo te ndo la poi hangta ong ni pat sibun kilewan hau bat kilai ong Yohanes sisa simlale kanu ka kamba dari baro kat kibau Yohanes ula keren sifang uni kalong ka basisa te Jerusalem uya kendo ikitu gijiu
bom trek priang iu ki ba kentat je ke jing sia bu keren ki bom trek ban priang warna ke jing sakhi ke bashai jong ki kamba ki bolale ke bom dalit sepo Galilea pan ki breu ki belong simple ki breu ki ba tray lai kam manong no mong tin kasi kendoi je kpo ma ki ba tray la ka kam bela bo man kasi ba khamlong simple kini pan kila ban sungtho balai namar ki ken mau yo Yohanes nong pen baptis ki bola keren sifang Jisu Yohanes nong pen baptis sakani ke pordon sino ada biang ada penyap yo ada krai-krai yo do harut sim dan re haki bakloi ban sngap kitinu blai wala dau tu bakran la yam na do meno kitinu blai haki kasa de hakatu ko por nimtip utrai Jisu dang le kamba su na em preng jungki rei kilai i kamba jung tersiter bat ki babon ki kamba bu utrai Jisu le kedai Galilea balai namar bu ki breu Galilea ki kham kloi ban nget tementa le se namar nim sim tho su budang le kamba sibon rei namar ba kilai i u kilai so fang jung ki kamba ki jung ki perkhat ye ke bagi le asngo no Yohanes nong pen baptis bo try Jisu un selek kum taun selemta ki pensiong no rem ki puson ki ong sisa kum bar ong Yohanes uniu lale tek kum ta wat da Yohanes daladi ukhlem le kanu ru ka kamba tikata kala pen scam ka don jungki bo dei sisa Chris dan yu kun jong blai Tiga-tu khat berbuat ke itu umno sibun ru kilayanget hau hangta. Tele sing laban kli belai bo Yohanes khamna kamba. Ki kamba kamat ki kam ki ba kadak jungki kalong bekiwan bet na beneng. Kadau kalong ba hagatu kepor la ai bor banna ki kamba ha kisendran haki apostol ki jong Yesus. Tu Yohanes tu simdeu senran. Yohanes nong pen baptis ngikran simdeu senran. Udeu prophet ubakhat do nagatai ka lanjong ki prophet jong ke testament ke berim. Te simyo syu ban don benta hakani ke batmai lau langit hau tra Jesu hoit udeu sekri jong blai bo blai hi un saai u kanong ka bakrau namar ki kam ki ba krau ki ba uru lale nam ta jong blai kham tam ke jinglap jong u ke jing kren jong u ki pai ba bakin kela ka bomut bada ka jo ka poru ula kedau ye ki so tra Jesu manong ni udeu khun lang brot jong blai u ba no ye ka pop jong ka perthai nani u bakit no ye ka pop jong perthai kata ka di ka kam ka bo Yohanes la pendap ka bo blai ula ai u baru la pendap hok ika ten rei ki kamba ki ba ngi puli ke testament ke batmai la pun ko bor haki apostol bakin le ki kamba nalor ki kamba ki ba tra Jesu ulale te ka basngutan bagani kala nong ka penkut ka boong sibun ru ki le nget hu tra Jesu dang ngani kala nong da boong along jingkhang jong ki lang brat wong along nong up lang berat bubha wong kilang berat juga ki skor nga ki sngo ki tin juga ki thu nga wong nga itu iki mantangi i bakini kilang berat ru ki badang thmai ki dei kita ki jo i ki basnguthu ki basa skor ki tin juga bat ki bakwa ban bot yu ukhat nga firu bangin da buat sisai u bangin yo ban pendap ya gejing im jung hini ke slakndo hakata gerukom bukan nong gejing im ke bahun dalakut ndan gejing im ke banyo jing hun lat na ke babut yo Jesu ladangi but iki badon na ke slakndo la bende iki brio la ni gejing kai ni kino la bende ke spa ni ke tai hakabakut
kandan kajing sak thali hakadon ujungi riu tau bala buat yu jisu hakabakut kajing im un mat ya kajing hun bola buat yu tau bade sisa kumbola ong sipang ledi ukhun jong blai tetu blain kerku ya kajing puli jungi ketin kajung ni jamin taka burom kajung amen tunyi duai kukpa jengi bhabneng nyangu eme nam tak ketin kajung me kabangin ayo ban puli pat sesin ban nyangu eme try bami mala keren ni kajing sisa melale rui ki kam ki jong blai ki ba nau kukpa bhabneng ban pen sisa ban baki brio ki ba yo snow eme kin tip ba melong da sisa ukhun jong blai bad bakita ki bangit hami try ki yo ye kan ke jingim bom jukun try rap yingi ki bi snow ki ketin jumi ba ngin yo ye kan ke jinget bala ngim pat nget hami try nda yo ye kan ke jinget ban shani alut hami ban mat ye kan ke jingpen ma ka ba me ia namar mela siu hidladi ye ke jingim bom jukun ka ba mela garanti ka ba mela pentikna bakam dei tang mentasi por kan ing slak ndo redo bom jukut try bakum ta mela ongru bom dan bala ban kini yeki langbrat ki jome kita ki banget hame ki buat yame dan bala ban kini yeki nak keti ki jome lani nak keti ki jong kupa bhabneng toy rap ni try ban ye sha skor ki tin jome bengin so tho ek tin jome haba me kran yingi kan rat bat ban ye buat yame ni pan ni gini keteng tribe no penim jingi Jesus Christ amen tong ni penwai po nya ingu eme try sesin ta ketin jome bat ka buai no ru tu ai bagajing ai ka badap biang ka jong try Jesu ka balong ka jing penla ingi pedang jing bomla jungi ka jingi ba ka jong blai ka bayai penslur pensingai ingi bat kajing yalam kajing hikai kajing peni kajing mansiem bakhuat kabalong sya kum kasyarak ingi habangiyat kani ka khando kabadum kani ka slak khando kinya syong rengkat bat ngi kumupat lang ujome hanu bangi don pe seng ye ka kerteng ka bakhuat ka jome menta bat hadu halak taru amen